Tadi tangan ni kesengi, ngai ngok yu belai. Banginya keren syapang ke jing duai. Kadai ke bajam, tang bakadai ke bae. Kadai ke sting tang bakadai bat ke bakia. Tadi ta utrai wa hengi ya ke jing hikai kumno bangin duai. Pindah pule ya ke ketien ke jong belai pila ban syam. Na Lukas nong ke ba cutway kisenran ki labot yu Jisu tang ba kim sung thao. Kalau nong ke cutway ke dekat ke benengkong ke omne, te kala jaru haba udang duai hagawai ke jaka ba andau la waino uway na kisenran ju la ong hau kutrai tu hikai yangi banduai. Wong no tu hikai yangi banduai. Kabamut hi imdai ban shu duai la ka duai. O hikai yangi bangingin duai. Ong kutrai tu hikai yangi banduai kum ba Yohanes ru ula hikai kisenran ju mero mi hikai yangi. Ngasngo bala dau trai. Udah ban hikai yangi nengkong kadai bu hikai yangi sepang banduai. Amen. Uhikai ru ya kisenran ke jengo pindapat ya bau Jisu duai kisenran kitrat melit duai lang bau trai. Jisu si let celor lu menduai kisenran igum kia. Mali duai tu marai. Apat ni. Bat hakabakat do kile ayo. U Jisu ulet cekak kepergat semeni. Bat udah let hangta ba udah syong banduai ban yasat. Ba udah ya lamru ya kilaingot ngasi lingok ba kini kilaingot pi. We lambe yu Petros, we yu Jacob, but you way you. Way yu Yohanes. Barolai. Petros, Jacob Yohanes lai. Haba kilikio syutu lom joka jingpen keladur kidon kini kilaingot hi. Haba Jisu khat iki banduai ha kata kamiat ka bakado syoban kem yingu khat iki ni kilaingot. Ongali duai. Haba lakio ho lom joka jingpen keladur udah yu Petros si bobun ketien to. Ui Jisu, ui Moses, ui Elijah. Terangin ya tahu no lai teliging trap ni mah. Kau yang kau belakang rumah tu, ubun ketien. Bagas ngul tu ba kini kilai kidon ru ka meaning peleng. Petros, kamut umau kabakren ya kaan. Petros, kaan. Udi umau. Petra mah umau. Kakren ya kaan ka jong Moses. Kabamut ingas ngo ba u Petros u represent ya ka Old Testament. U Jacob kabamut kadai ka jingpen kelah. Ka jingmut Jacob kadai ka jingpen kelah. Bading ta sakaweda. Bagata kadai ka Yohanes kabakren kabamut kadai ka jingat ai. Tading ta open kelano ya kaan open kelas sa kajinga ke jong play. Tading tahu ya lambe kini kilai banyo peni bahaba uwan kadon kajing pengkelahan rai kini kem das ngutu kata hakabakat do lalik banyo duai Jisu hang ta udang duai udang yam udang lenyar lempat aldi hang ta kini kilai ngut te seng korbet barok lai. Nomor balai kilai dap bam kilai dap di tading ta ladap bam jamiat te si saham kini te drai ong ladap ya bam ya di nang ni ya ilai duai kadi kepor ka ba tam tading ta ban duai ka ba bat ding tang isu ong kan ba la don jeseng duai am I kendiat bagi bre ban mar kisu ni ban duai ka tan wan shu duai te bulai yo sngo da duai bangi ngia puli ba ya ka to ka ar chronicle nyau khat sao mo ka ba ong no lada kibriu jonga kiblakhat daga gerteng jonga ladakin kin penrit ila dia bat bakin kin duai bakin paina na kapap ke jongki tiu trai wangan snau ya ki bat ngan leo ngan pen kia ya kari ngi nang wan puli ka tahan ri dalong practical am bullshit am tong mi plong sing duai ngalom I try kat ni number tanah duai fi store saya don kita kami anang man duai tidak duai ringa snau am banyak ke jeseng ta ka bakren kom ni ho ngi snau kitin jubli yero itra ri haka jing duai nga snau bangin dai men kam ya bon amen menta ka perthai ka don kami ke jing duai jungi ke bangai pet ka no shu kai ka baja ka perthai menta pet support Ukraine ka ja yu menta balang ikran ya kata le ngi haban duai namar bangi im haka poram ka bangi haban duai jor Igumba ka perthai kala jan poi ban pendap lo digi prophecies na ka ktien ka jong blai na gi jinga thu lepa na ka ktien ka jong blai balai ka ja ka ni ka thma
Fin pej bet nado mensyua mo ke Afghanistan ke de jaka baki kele bet ki Americans bat ki Russia. Ki Russia to ke por de USSR ki pa igni ki sipai ke ki banyale ki Amerika ki le ki train ki mujahidin ki muslim bat kele ke to thma bat de hengta ki haban kan ria no ki Moscow le ne kata Russia ka haban kan ria no. Namar ba mla banyale ki hado kini ki snam fin iba ke Amerika ro ka amut ban kni lane ban yada ya kari Afghanistan re shimiet ke phel nang to bat kani ka pni em ha khmat jo perthai ba pleng ke Amerika ka mler sho wala da ka don ka bor an re ka jingle ka jongki ka pni ba ka Amerika menta kamda I don bor sho bat kamda dei sho kata ke international figure ba kan influence ka perthai bat kani em ka e ka baja hapo Afghanistan kan ai mensim iki babon bahakiri. Mentau Russia yo mensim. Wangan lit lagalet grup la korup ngepet wei wanut ban yang. Habule mentau kum ni tu ngap jar. Mdan bala ban onge ai. Ban mentau si China ro ada lek kum tur lele mo lek so nga mentau. Ten lek no China so ke Taiwan ngatharai. Sanang ta ke kan North Korea ya ka South Korea. Sampai kata na. Namar kani mentau ke ka baja Kam syuja kom ni Henry ka bakat do ka long bet. Ong pleng ladang ilit atak ke Israel ru mendon bayar rap perang Israel. Mano ban atak nengkong mdai. Ka Russia bat kini ki partner jong ka bat ubas shundo Israel mentau de Iran. Tading ta ong pleng da le kom ni. Mlele mena ka tu magfinda I hapo Hong Kong ro ka China ka siwan ban grab la ka grab. Mdan ba ang ramano ro. Ani ki sap ni stom ka no show. Hapo Hong Kong. Tading ta ngi nagasngi siya kasngi babun ki ong baka Amerika kan don haka ta ka list le ne haka ta ka kata ki wei ne ki ri ki bandon haka end times prophecy ong fi ka Amerika kam don ra ka bandon apo end times prophecy ka David ugok magok usin sa karus tunya puli kan ka por Ezekiel nong ba life of Prague ta ka tinu try kalawan hanga ka da ong ku kon ubriu to thawi la ka khmat show gok Uba nagarima gok usim ka Rush kamut ka Russia ka Meshach ka Kreni ka Moscow ka Tubal ka Kreni ka Turkey batu ya thuk lupa ya u to ong kumni wang utrai ublay hakmi ngalong persya ya gok usim ka Rush ka Meshach ka Tubal tingan ban pai sadong ya me bangan bu ki kwa ya kish ingap jong me bangan pen mi no ya me bat ki sipai jong me ki kulai jong me ki nong shong kulai jong me baro naki ki bala phong atir bha upat bakraw ken badi ka ti ba badi ki ti rit baro ken ki bara wa lam nang tag bidon lang ni kadagay ka Persia kaday ka Iran ka Kush kaday ka Ethiopia badi ka kaput kaday ka Libya bat lembat ki bat naki wa ya ka sti baga jinga dakhli yo gomar ba utor gama Kini ro kada isibantay na kini ki ancient names jong ki ri ki bami na po na Russia. But ki bakut siya ti, but ki kinhon jong ubaro, shibon ki kinjaban reo kain ringkat bat me. Kini kinwan, shi klepmat kinwan bat kinyale ek Israel. Kani kadai kajiga tu lupa. Tadi yung tang ihaban ya duay. Ihaban duay, bau teraw nampan scam ya ki banget, bakin numia paidian, bakin ini digisngi ki ba ya. Kanungot syuki kestan ki layap mo po Ukraine. Ni iba kala nang advance bat mentau dang parts ki special forces ki elites ki jong u nang takidan ki way pat ki sipai mo ki ba hamtriam ngamtip kanos ngi kan nek ka tman re de spek community ibung bu Ukraine kan poi biang siapo Russia kat jing temu ka jong Putin ka long bet ba man penwan biang itu ka olden Russia ka USSR ka barim kanihi kan long kata gok magok usim karush manlay atak. Bagay kata gadon kamanduay kum kibanget. Tadi ta habang iduay ngin duay. Takarukom ka ba ublay hikay ngi banduay. Hindi bun syudway ka duay kum to. En ringi di banduay kat kum ka formula ka jong tra. Amen. Takadaw gisenran ki ong hikay tra. Hikay nga kum no bangan duay. Try ong to syarai bat duay namar la fim syarai ba pin duay pinha bagay ka jing pinsoy. Tadi ta habang isyarai ka bamot, habang itip ya kaktin isyarai kat kum kaktin, bar mi duai ru kat kum kaktin, tadi yang ta bagi ta kijing duai ki jongi, kide kijing duai ka boblay usngaw. Te kum no blay usngaw kijing duai ka jongi, ngi haban yahat na do basdang. Utray usngaw yu bapa,
Hatu try snow ki bapap. Kapun mah ki brio ki ju duai be. Try am tu singil adoi. Try ha ka hadu. Try to snow yang akan nong pop ka ba crown. Taladap na to kong de fi sang snow nong pop sa pi. Bila de pas tuang de nong pop. Oh te tu jusu tu pat ler mo ban saj ja pi. Bom ler mo jusu ban saj ja pi. Kamu jusu saj belum malah kamu pi 4 kuit bahar mo. Au sirai nam laki pop kisah han kin sali parkum kayor. Sirai nam. Rawai pastor. Hau Chris ngalalat na ka pop. Sirai no, sirai. Lalat nam na ka pop. Nedang don na ka pop. Rawai terwai la alat hi. Tang ba. Tamen siam na snow dang don na ka pop. Ngom wat ju yai na ka snow ka men siam yai na ka jingat. Lala bilang snow haga men siam ba pi day nong pop ka umot pim day kun jong blay. Talada pim day kun jong blay pim laban ong yu blay ko pa. Pilaban address yu blay a blay nong bu nong tau nong pelong nong sna nong egom ta ter ndai finom laban address yu blay ko mukpa. U blay ude wa jingai palat ukpa ude bolong personal. Tading tabo Jisu haba wikai ikisenran ki jong uklamong ablay nong bu nong tau. Uda ong duai kum ni wang. Wat ju duai kum ni re duai no kum ni. If play Matthew Solomon reu dekat basan kong hame me duai ru wat long kum kinong arsap. Haba ki it ban yang ban kerpat iki sinagog ban ki dong ki lat. Bakin pen pau haki briu shisha nga ong api kilayo lakanong. O wat long pi kum tekinong arsap. Ong try ban syuit ban yang kerpat haki snagok haki dong ki lat ban pen I haki breu baki nang ban duai. Tadawat ju duai ban impress ki breu. Utrai ong ba kino arsap ki le no ki yang ki kerpat snagok baki haki dong ki lat ban pen pau haki breu baki nang ban duai. Tading ta fi duai dan kam ban da bun ketien tan. Long haba duai lang kan. Haba fi duai marwai ta duai bro skir kang trai. Henry haba fi duai bat ki breu wat ju duai jerong. Bun sina ba duai teng wat ya ka sya ka jaru duai ani duai ya ka sya la include lang ka China Amerika ikimi it mi dot mano ni hadu bandala di tha so ka sya tading ta kani de ji kai la fi duai sya duai aingu itu ka sya itu ka ja aingu ba duai ro hagar kom ka badai ka kom ka tien don ki ba duai ro ya ka sya ka ja troi sat da ka snam ka jong me sat kum noi ka bam kasnam ka saj ge ya kata ka pop kan ka bakenja mesim kam saj ya bakenja do tapi duai yang try saj da ka ktien ka jom mem dai ban saj da ka snam ta kata ka de ka jing kai da ka ktien ka jom blai fi duai ya ka sha da fi duai jing aingu duai ya ka jing aingu wanum duai ya ka jeseng borok awai ban pen I bang anang man duai traung la abyang fi long tek tu no arsap hayim ju duai si duai tang hing mane ban pen I fi nang duai tak dau try wong kilayo kanong layo ai jingero ki bro adi triam han duai ai program yang mo kfi ke jumblai ga ang si sangong api kilayo ila kanong hunrei haba me duai to le rong shala ki pulet mo rong sha ta kamera Balhaba me kang ya ka jingkang to korpat yu kpa jong me ubha ka bari. Te kpa jong me wi ha ka bari unai nong me ha ka pau. Kamot lada fi kwa bani I ya ka effect lane ya ka result ha ka jingim ka jong pi ha ka jingim jono jong no. Kamot ngitip ba tau briu peleng lane kata ka briu ka de ka baduai. Amen. Daf kwa bani ya kata ka result. Ha ka jingim ka jong pi Nah ka jingim jogi wai. Peleng klam ka jingim wai don ka bor. Ha ka jing duai ka don ka bor. Ban pen mi ya kata ka bari ka jong fi. Lala fila syong ban duai ha ka bari ka babel ka ong bau Jisu ong ngan pen I fi ka bapau. Ngan ai nong ya fi ha ka bapau. Tandai ta ha ba duai. Kam tam da sha jigit uji thu beriu. Haba duai ba sha jingit Jisu ong no da patagi kmat mo wat je thu no shong ha ka bari ngan ai nong fi papa rebun ki kristan im ngisu kain da bale fasting prayer teng teng ile sing breru dala le rung to populi la Aisha te em pim tas ni le fasting manoi pale rung ba sing breru de ya
Haba bisa jing et kamut rong ha ka kamram de beli sang sing beriau. Ang fasting and prayer. Stuam bisa jing et te song. Lada fim palak wan song wat jule jing duai. Kam ta manong sa jing et. Haba sa jing et li song khop ha yeng wat jule jing no. Tang lami habar tu te beriau sila terwa ke. Filah benong ngam tre. Tapi ya tu no ken bangan ang le fasting. Là plop dan jing mut chu ta ba bam no hing to. Ta cái ta rung ga camera ba to duai. Bu trai bo i vi ka beri unai nong i vi ka ba pau. Ta ding ta bangi duai ngin duai. Bang ngai ki jing duai ha ka beri pini i be ka result ka ba pau ngai ya kata. Fingai ya. Fingai. Ta ding ta fikwa ba mano ban kala ha yeng ha sem. Song na marwai duai. Dum kala ta sia petat kum notal. What? Juku selai. Davi ku selai klam ka jing duai am nan jing mot. Ta ding ta rung ya thu sho blai. Bat ka khot penyo gong. Barau vi duai bat bun ketin kum ki gentle ki be mot bagen snow ya ki. Namar ki bun ketin. Nak ta ka jing bun ketin ka jong ki. Ta ding ta ketin sho blai gong vi duai wat bun ketin biet kum ki gentle nai ki bi bun ketin bat. Kini kita mengat, dua ayat kaju. Mut bayi ublay, pat dia ngomong ay biang. Try, penkia mau try. Tu lah dia mentah, ublay punya ngomong. Try, penkia mau try. Kaju. Repeat. Kaju. Try wang kumne. Wat bun ketien kum ki gentil. Namar kata walong kum kita na ba ukpa jong fi utip ya ka ru ka ba pidon kam. Mensua ba pin pan na u. Kamot ublay jongi ude ukpa. Kamot shwa ba pin pan ladap tip lupa ka ba pidon kam. Amen. Tamba ukwa engi bangin ya thok kanya u. Fikin mau tu Bartimaeus unong matla tu ba matla ba krong to. One show Jesus pertau. Anda lah pertau Jesus angkat itu tahu beriau anda lawan. Ui bomat la utip ru dan kam ya kajimpen kia agak jo. Henry udah keli mekwa ngan la iu ya me. Bartimaeus kelembun ketir omongan imat. Tahu lah abiang pet na me let na pet kemari. Ong kajinget jemel men kia me. Simple sikentien uyok kia. Marbalai pulanget. Bat ketin ke jomblay gong utrai la dep tip lupai ke ka bangi don kam de ka dengi bangi nya thu ya u. Ka dengi ban pentip sya u. Ba utrai ngutanat bangin pentip i ke jing don kam ke jengi. Tading ta dalun pergi kun am sibuk ke ong kaju te pala jot te patulun. Lo ho to lai. So spang wan men te pala jot patulun. Lai osno am pala jot patulun. Pimlong irritate lah. Tentang kun jangan silong ta. Kaju. Labiang. Tentang lap jengklut tu. Tentang abun kam le. Kaju. Ngalatip, ngalayo snow, ngalayo i. Tengah snow buku pa ba nang long kum ta. Wong ngalayo i. Siwa men pan ngalayo i. Tading tau try wong kum no. Namar kata pinduai kum ni. Kukpa jungi ubah beneng. Duai kum no? Dan kepa. Nasi dan kibla yap kepa, ngar la yap kepa. Tama dan kepa apa beneng, amen. Te kumnongin long kikon ke jang upat. Kababel ka ang tingnya pulih ke negapor. Kasi ke beneng kong Yohanes. Kalau nong kebesan. Kadakot ke beneng kong. Kau kumno? Uway baro ubanget bau Jisu long Chris. Lakaya u na u blay. Baru way baro ubay it yauta ubalapen ka u it yautaru ubalaka na u. Dakaning itip bangi it yagi kono blay. Bala bangi it yu blay ngile yagi hukum jong u. Namar kane kalong ga jing it. Yau blay bangin da sumar yagi taki hukum jong u. Bari kita ki hukum jong u kim long ki bakya. Nawa kay baro ya ka balakano blay kala job tiaw ya ka perthai. Tika ni kalong kata ka jing job
Kabala job not thiau ia kata ka perthai ka jinget jong ikan. Wei ba job not thiau ia kata ka perthai. Tang utakan ubanget bau Jisu ulang ukon jong ublay. Kababal ka ang habang inget bau Jisu uday ukon jong ublay. Mnay tang manget bau ngi haban pediang ru ngi haban receive yo daga jinget bau day utray jongi. Kababal ka ang kata Yohanes naman ng kong rekod kat ar kong rekat kita ki ba pediang yo hagitol ay ka bor man lang ki kon ki jong ublay. Ki balaka om naga snam naga do naga man ubreo hendra ki balaka na ublay. Kabamot si sin banginget buat lagi kestan kinget bau Jisu di kon jong blai kinget bau layap hagading pana hendrai kim pediang pat iu hagadonot kum tau personal savior kamdan jingmot kata bun ki briu ki sngu thu bakla ki ong ba suk kita ki bakho hagadonot mo na bakin yo i no yo blai ta ba ki khot hagadonot ta kum non khot kemot don ki briu ki bakho am donot ta dau don ki briu nga bakho donot tengah keren lut pluk plak bat nga tabam jubri keren bed bakhuj ka donut te khuj ka ta semua mo ta kata kumnongi khuj kadang kalong ladang ngi la pediang yo tau bakhuj kan dala ding yam la ban long gi bakhuj namar ngi lawan her pateng no adam ubala jaklia ngim la ban long gi bakhuj namar baro ngi de gi bapop Tani ta ban khuj ka donot ngi haban pediang yo Jisu kena mangin long ki ba khuj kena mangin iu blai. Kena mangin long ru ki kon ki jong u ban long personal ban ya kendo bat u. Lada u blai su sa ta u blai am lada de u kpa am ka ba mot he u jangai palat. Babon ginong India am kidi ginong India kidon ginong siap don president prime minister fila ban kendo man ka sengi ki. Ni fila ban kendo tang hisien ru. Finom la namar ba blai baki kidai tang kita ki nong sen syar kim dei ki kpa jongi do di kpa te shong bam cha ma ka sngi de de pa ka yeng ri shong to ka yeng shong kpa hi ka khali ri yo ban shong khali ba nya to kpa hi wa ge ge ba dei jong kpa ga dei jong ki kon amen ta la da u blai shu dei u blai la dang yem dan ka jinga dei ka ba mot hi umla ban long kpa jongi Tading tahabangi pediang yo Jesus Christ kumunong penem jongi kan mau bangi lalong ki kon ki jong blai bangi laban address yo blai kum upapa jongi. Amen. Fidanem yo papa. Kababal kang kum no. Nanangi puli na kasam. Kaban riu pranga stenat kene ka khat ka angom ne. Ukpa ki kun swet. Kabamot ngingi la de ki kun swet. Haga jinglong men siem. Lada kadai hak bakan jadoro kan long kumta lada kadai bakan jaman sim kan long kumta ba ublay pleng uday ukpa jongi lada hak bakan jadoro film dan kimi kpa ublay ong aday mangamu ukpa jong fi wat hak bakan jaman sim ro kan mau bangingim dan kimi kpa syo namar bablay ki kimi kpa jongi baro hak bakan jaman sim mi kita day lupa hak pop kamot ngim dan syo kita ki kimi kpa ki balaban ajing em yangi tading tau ublay ong ngalong mangau kpa jongi kun swet ba unong bishar jong kiriu kan thai unong bishar uban ai ya ka hok hagita kiriu kan thai ka kren ya ka balang bar ka balang kam dei u balang ka dei ka balang ta dei ma un bishar yangi ladangi dei kita ki ba iet ki jong u amen un ai ya ka hok ka jongi unong bishar jong kiriu kan thai ka riu kan thai ka kren ya ka ya kata ka bamdan lok nrei ladangi ngidon yu Chris pleng ngidon yau tau kurim amen ngidon yau tau kpa ladangi degi kon swet bagi don ru tau kurim ladangi degi riu kan thai barngai ngu yu blai ba ka tin su blai ga hang ni ulong u blai hagi jaka shong ka ba khot jong u blai ulabu yagi ba marwai haga ying upen mino igi koidi shaka jingman bha Henry ki bale kiat kin shong haga daurang kyang. Ublay ubo ya ki ba marway haga ying. Kabamut ladangi day ki ba marway haga jinglong jingem ga jongi kan mabo ublay khot ngi haga ying ga jong. Nginom long shabar ladangi la pediang ni ngi long haga ying ga jong. Tadeng ta don ki briu ki ba long sentimental ki ba yahat marway ki snow ba marway ngi kata si rwajing rwar Mr. Lonely one pie no utrai. Ne Miss Lonely. Pim long lonely na mar utrai.
Uang yang kita kiba marwe, kiba snow marwe, ukhat sigaying. Tading tao kwa, bania syong bat pi hakamit ke jong bania bam bat u kwa, ba pi pin le kemen hakata ke jingdon jing em ke jong ubaro. Bat u penmino ya ki koidi sya ke jingman baha kamu ladang ide ki koidi mensyua. Utrai wang ngala pelat fina ke jinglong koidi. Ngini puli ya kene ke ktin ke jong blai kene ke por. Ka siti ke banengkong. Ki korin long ba nyo. Kani ke khat bar pu ar kong namar uta umrau ye bala khat how try ulong ubalai lo jong try kum joru uta balai lo ye bala khat ulong umrau jong kris la sil spa ken ye pi da kador ti wat long pi ki mrau ki breu ken namar uta umrau men shwa ngi ki koidi ngi ki mrau ulayo upen mi no iki koidi shaga jingman bhala dangi de kita ki mrau ke jong soitan u jisu ula khat yangi Syaga jing lai luat ke jang kamu mut ngim dei syuk ki marau ngi dei ki ba lai luat ong ngadei ba lai luat fi dei men sya fi dei ki koidi fi ki marau handai la khat ye fi syaga jing lai luat ba ka babel ka ong ni ulang ubalai luat jong try utau marau bala khat how try ulang ubalai luat jong try kamut habang ilong kita ki koidi ngim dei syuk ki koidi ngila dei ki balai luat jong try kum juru utau balai luat ye bala khat handai habang ngilong ki balai luat bat habala khat yang ngi how try ngi dei ngi kelalong ngi kelalong ki marau ki jong kris tambang asngo tenat hang ni bau try pun ong ke pi marau jong ama marau le ka ta pa mele am dame marau utroi khat syue ngi ki marau u adopt ngi shiga family ga jong baru ang bangilong ki kon ringi haban sung tu ya ga kerdan la jong ken bangi yem dei ha manong khat kun the best yo the biang le kat ba man kadau don ki bri go la long kun jisu the le kat ba man jisu the ba ma be yangi kababel kong hatu bangila yo ya ga jing pelat habangila yo ya ga jing penem namar baka don kata ga jing hatu ka I license ngi ban laptop ka tin seblai kong puli kata na kal nong ban reu na ki ka city ka jong ki rom kong mla syo ban le gumta namar filalong ki kon ki jong blai namar la siu spa ingi ken da kador walong fi ki marau ki breu tang ka we walong ki marau ki breu amen Tatang ipun kwa besubhawi te ki breu ni kini bi iman kas ni mon le kom no ni tin jublai ko kom ne ni ki breu ki ong kom ne le kom no ki bhayeng ki wasam ki be it ki be thani talada ong ya ki tang ros ngobiet tang ba hap ong hi pis ngom no na ha ne le no subiet na ta da stoma try mis tu Mistu matrai nga su penuh ni bahayang mo. Ari try kamla bahayang mo dia nga. Ta teladap tat. Oh la i ka lut fi plan kam i ya ki breu mo. Long marau ki breu mo. Ta kile long marau no sendan he. Ni ta telayap tat. Tadi tau try. Kwa ngi long ki marau ki breu. Kau ngim de ben kan kor ki breu rei. Ya ban so ke jing dei ke jong ikan. Mo kami je no nei ban utra je na. Ta ta wa ju tieng ya ke jing kran ju ki breu namar ki breu kin kran kum to Kila ban chin su hadin. Ta dau nget ya ke ktien ke jong blai dei ta u blai o nga kran ngam ju kala. Amen. Tadeng tangi hablong ki beslor ngam tau trai. Tadeng ta habang idei ki jong trai kan mau bang idei ki merau mensyua handai menta bala pelat angi bangi kelalong ki khon ki jong blai ka khtin ka jong blai don sibon ki dekhat teng puli ka ne ka por na ke stis ki nong rome ka ne ka nong ka bapra kum tati ko para banget ngilong ki nong kit ram na kata ka do ya ka ban em kat kum ka do namar lada pidang em kat kum ka do piap no kan namar lada la penyap no tron da umen sim ke jingle jong kata ka met fin em kan Namar kat ki belai alam do men siam u belai kita kan kilong ki khon ki jong belai. Ka bomot ning kong ladang ila pediang yu try, ngi pediang yu jisu ngi kalalong ki khon. Bat ka ba pau nang ta kalong bala belai alam ngi pa do men siam ka pen skam ngi bangi dei ki khon. Am dei belai alam ngi da ki breu ne da ka do. Ladang yong la pediang yu jisu, hendrei ladang bot le ne dang ko ngo ya ka jingle jong ka do.
Fiat daga jing snow brio, fiat daga taka jing snow kan ka jabiang ke jong fi, na daga emotion ke jong fi daga jing snow jong kan ka dodot ke jong fi lakot. Kababel ka ang Henry kat kibalaya lam da umen sim ublay, kita haken kilong kikon ke jong blay. Tading ta ai ba pim de ban yat daga bor ke jong fi, Henry umen sim ba khot ya lam yang. Amen. Baka babel ka ang ni Namar film sila pediang i kamen sim ke jinglong merapat ya kaban siap tiang. Rai pila pediang i omen sim ke jing tingkon. Dau bang inya yam kerpat abaku pa. Kababal kong ni namar film sila pediang kamen sim ke jinglong merau ya kaban siap tiang. Kabamut ngem dei suban siap tiang ya ubaman ya uksut ngem dei siap tiang i kibreo. Namar ngem sila pediang sila kamen sim juga jing siap tiang melong merau pat. Henry la pediang yu men sim ke jing tingkon ya kabang yam kerpat abaku pa. Henry la pediang yu ta kamen sim opleng. Ngalkalalong kikon ki jong blay. Habang ila ban yam kerpat abba ko pa abba ka de ktin sati. Ka de ktin Hebrew abba ngkot ko papa ngi sini di papa. Abba ko pa utaw men sim kan yu apply shire kat baga men sim jongi. Bangilong kikon ki jong blay. Utaw men sim pen scam kata men sim ke jongi. Bangi de ye kikon ki jong blay. Kum tala da ngilong kikon ngilong kinong yo pateng ru. Kinong ya pateng ublay ken, ba kinong ya pateng lembat ukresde. Kamut ladang idai kikon ke jong blay, ngidai kinong ya pateng. Amen. Tada vi address fi ong kukpa. Kukpa jongi ubaha beneng. Kamut film very personal fi ong kukpa, fi keren bot kukpa, film ni fi keren bot ublay. Ho udai ublay, tamu udai papa jong fi. Amen. Tada bot papa tas tenat am ya keren. Kukpa jongi ubaha beneng. Long bakoi ka teng ka jang me mar ublay ude bakoi. Amen. Kam dan ji asap ho. Kumut kumbo kren, kumbo wang, kumbo kular, kumbo long unle ya kata. Amen. Buk pa jungi no pensa iki pending file. Si sin bangi pan na o. Ngilapan. Ngai si ong ikani gawai. David bantok mo merendam sarkar ni application de. Pintok ano sin to application. Pintok isto application try to the chief minister. Thom dalam talap hai. Mior thot yang tu the chief minister kaju try bin pak kaju. Memorandum bin pak kaju. Ko abnong ifi habang ipan oblay. Ngim day banong try ai si ai. Re si sien nga snop ikan digawai. Bau try jungi long bakho yam si sien bong kopang dan kami kata try ngatip bemela ai ngu no. Amen. Ong try ngatip empat ai mentan dengan latip mensa ai. Ai ngu lupa kemen no lupa. Kukpa jungi baha beneng, long bakoi kerteng ke jome, nang ta? Wan kai? Ha? Kendo? Kumba? Long gai? Wan ke hima jome, long gai? Kaman jome. Kamut la baha baka wan ke hima ke jong blay. Haba ka long kaman ke jong blay. Kan long hang ni kendo kumba long ha beneng. Pikwana men experience ka beneng ni kendo. Pikwana experience ka beneng ni kendo. Pimpat experience ya kata kabenengam hang ni oh kata kamentoy ngi namar lada ngi kwa belit sa beneng ka benay ka diban sedang na do nang ni kan amen ladang yung pada experience yu bulay na do nang ni tapos sa beneng yu mito ra no ta bulay ngi haban ito yu try na do nang ni ngi haban yu na do nang ni ngi haban ya keren bad na do nang ni habal amlien ban ya keren ladang ipoy sa beneng senong mo hey. Oh, dia ni flang. Amen. Dalam dah kumta tu umno. Hallelujah. Experience ya ka hima ka jong blay na do nang ni. Kumno finrong sa hima ka jong blay, tang la fidi kikon. Kikon ki ba kumno di kon tam snang ha. Kikon ki ba penret ki ba ko ngo. Kikon ki ba iet yu try. Amen. Ngasngo ni ka por bu try am uang ba ngaiet ba ya pi. Amen. Iit mo try fi. Taga adom taga ski kwa abnong fi. Kahima ka jong blay kan wan ha ka jim ka jong fi. Kaman ka jong blay ron pendap ha ka jim ka jong fi. Lada don na pring jong fi ki badang le runar ki badang le artatien nane ki bampat pediang no mentaga ski. Amen. Wan kahima ka jong me long kaman jong me ha kendo kumbaga long ha beneng. Nang ta to a hengi. Ya gai? Ka jing bam. Kasi mami ni di ruti ka ja ka dos niang ka do masri trai ka dos ya na do kha ka ta trai na
Katali ang katari pan. Oh, kasim bufiat si tay ng atip nga taraw jisung. Wat guslay gavin bam na gavin di. Ne gamet vi gavin kop. Wat guslay ya wakan jada. Utray wang hawa piong yang ne jing doai to a yang jing bam sing malagas ngi. Kam de ya jing bam ka bakin jada ka tangal adap tip lupa. Ya ka jing bam ka jaman sim ka. Dari teng pipule ketin jublay fimyo ne. Pan ya kata. Ba pipule ketin jublay kan ketin jublay kan long dam dok not. Pinbat subang ketin plejo dafi bam pin kalan spule klembam dap gestrik namara ki pule pet na shawe kamrung tadai na jeremiah ngala shammi ga ketin ga jome bangala bam ya ki ngaso da keman ya kata kar kombam balong bag ketin ga jome kala long ga jing keman ga jing shat keman ya ngawang balakot yang ada ke kerteng ke jome utrai kipat. Kemudian abang idan ke ketien ke jong blai kadon ke jingkeman ke jingshat keman. Bat abang idan ke ketien ke jong blai lakot ingi da ke kerteng ke jong blai. Namar ba blai bang him dai sho ki rio madan ngi kelalong ki khon ke jong blai. Tadaw la attach. Na kata ke kerteng ke jong blai. Ho ngi seni ngi don da ka kajat mo. Handre abang idai ki khon ke jong blai mdai da kajat ho. Ngidon ya guys, ya ka kerteng ke jong blai. Tentang Yesus tu bakla lagi beliau. Yesus Kristus. Oh Yesus, jai Kristus mah. Yesus umdai jai Kristus. Yesus Kristus umdai ubriu bang bau Yesus jai Kristus. Kristus kau mat ubelas le. Yesus unang penem ubelas le. Tadi kita habang idon ya ka ketien ke jong blai, ngidon ya ka kerteng ke jong blai. Tadi kita habang idon ya ketien jong blai, usai tanu pe yengi. Blai bai mo. Not ban ktakti not ban le don bor. Ladang idon ya ka ketien. Baladang idon ya kena ke jia dai. Usai pe yengi witho ta. Tara habau Yesus mo le yengi. Kimang? Tu kisoi bogadara? Ki pe yo Yesus ki itho yo Yesus. Namar wo Yesus de kon jong blai. Baladang ingi de ki kon ki jong blai uksoi ui tho ingi. Bun sin silong ta. Tadi ta haba pidon ya ka ktien. Pidon ya ka ktien. Pidon ya ka kerteng ke jong blai. Ke ji im jo fi kan long ka bakman. Tadi ta pidon ya ka ktien ke jong blai. Pila ban doai ka kum ka ktien ka. Trai ka ktien semek ka angkum ta. Blai kum ta ma ho. Ngasiong bo blai u a hingi ki skim ki jong u. Kajingkular ke jong blai baro ki badan hau kalong hoi badamen kade ke skim bahaba kadon ke skim bau blai wangan le amta ya pi spun mau blai papa ka tu ka skim ma pa to atip ngai pi to ripang untuk ka skim tan tu na po nom tu na po na wi Petros te tu arab sau no tu just ngam tu pen la pen kia di ma tu slok now tra to tadi kata pi ublay wa ahingi ya ka ktien ka de ka skim ka jong u ya ka bau ain ta jugi ta kada la dulu pakai jingkular ta da fi don ka ktien jong blay film ki ta wi nyumat hwan ki jing e hiroi try ta da ngi kemen man lagas ngi jumping in the light amen hiroi try doa hingi ke jing bam jingi yo man lagas ngi ka bumut ngi yo ka ktien ngi yo wat ya ka jing shai na ka ktien ngi pule ka ju re da pule man ta ka ngi ka long da kumwe da pule la shai ka long da kumwe ngi yo biang ye ka ni ka ktien ni subang ai yo revelation yo jipun pa ka ne ka wat kum ne plan ta subang ai ka kum ne plan tadeng ta habangi pule ka ktien habangi duai ka ni ka jing duai on try ai nga ka jing bam jeme man lagas ngi kijing bam ai hang ni kupu ai ngai gane ga ga jong me ya ka bangan bam ya ka bangan di ya ka bangan kemen ya ka bangan shat kemen man lagas ngi bat ya ka bangan khot inga da ka kerteng ga jong me haleluya tadeng da ku ki bangai habang idon ya ka ktien ga jong blai ngidon ya Jesu ngi be gi ksoi ngi ksoi gi be ngi amen bun stan sa be ksoi tu ta ki bangai kin be ya ki mdai ki ksoi be no ya ki bangai Terabang idan utrai ngidi ginong be ksoi kanu an fli chudri be ksoi ongadei rakti barong adei lemdang taun be ksoi pi ha
Haleluya. Hang ni baru ngide ginong beksud. Amen. Mde ginong syabe hagi ksud. Ngikran lagi telit ke bertemai. Ke kita ngikran ye ke telit juga jing job. Ngikran ye ke telit juga jing start. Mde ngikran biet ngikran kulmar. Mde ngipla kulmar. Mde ngikran ye ke tien ke jong blai. Amen. Boleh? Bang iyo ini jing baman ke sengi tak daw ngikran ke telit ke bertemai. Ngiyo ke revelation ke bertemai. Ngikran kat kum ke tien ke bau blai ahangi. Haleluya. Tadi yang tangi kemen ngisat kemen malah ke sengi. Tadi yang tangi ruspa aka bagen jaman sim. Pas you sin bangi ruspa aka bagen jaman sim. Hakata kabari kami rusya bapau teh. Ruspa nama bagen jadoro. Fi mundur bi bau Jisu baduk na ruspa na tahu fi. Jisu dia bukan no baduk na ruspa. Bau ni pet Jisu baduk. Takadaw nak syakri jong boleh kedi belong ki baduk. Badlada kami ruspa syakri boleh petnya. What's kecing bisni na? Tala lagi syakri jong kau pertegi ya. Habang ide ki kon jong belai. Jadi belai yang lengok apa? Amen. Tadaw ki way ki bangat ki badah nang ni. Utrai ong dah bakerku ngan layo ngan kerku. Badah penroy ngan layo ngan penroy. Kamut dah kata ka bamdan ublay ngan kerku. Badah kata ka badan ngan penroy. Amen. Ya ka bapimdan ngan kerku ivi dah ka bakerku. Pimpadan utrai ngan pendan. Bata kata kabaladan wangan penroy kinya kata. Amen. Tadi bun sin pada jungi ngiseng bisnes ibarat tang sipang dukan lakhang nopan. Ni pastor kami ya ketu ka bisnes jungi. Balai. De pastor mtip. Ni syong bintu dap syong tu tentang spek mobile sudah you pek learning ki beri biasa. Oh syong tu lam ladi pulih Bible. Pulih dekat tu bun teli. Melai, dom ladi mentang seladi lesai. Saya iwan pok customer bahaya bang ngaku atit ni dukan swi berkhot. Yo am dap tiar ban. Lem no. Amen. Utrai wangan penroy vi, kamu ada vidani berit wangan penroy kata kaberit. Kababel kau kita jok pra nyo kaong laga jing sedang jong fi kalong kaberit, hendak kabakut jong fi kalong kan no. Kabakrau sikale. Yero itrai. Ding tala da fidan ni ka ktien ka jong blai tak da duai ong trai ai ngai ka ktien ka jong memala ka sngi ai ngai ko trai ka jingbam ka bahala ka sngi fidan ka jingbam ka ktien ka jong blai fin roi ka men sim fin roi ha ka bakin jado tadi ta ai ya ka jingbam jungi hala ka sngi to map ru ya ga i rengkang jungi ko mangiru i map i bless ni ga kita ki rengkang kam de ka pop ka de ka jimbakla ngiat ma sngi don ni jimbakla complete ini dat repent kelak banget tamam dia bercu snowball bah pop sa deh ya ka pop jong fila dat map nrai kum kibreu teng dan hi jinglat kum bakla yang ni tang yim la belum perfect ba nya bi kum jisu bam judon jing bakla ni don ke jing bakla teng kum bitar teng kum dam teng kum ding tak ke bakla hang tu pat try map Fitip nam, lada file apop la file apop teh, piong kam lele teh, nah itu barit inang he, lalong melian na, sekolah profesional pat, babi mesnau siapa pat bakal kapop kan kam lele, balai ka kapoi sya ka jia klim, balai kapoi sya ka, aduh gipot banyak pat ying pat sem, namar ba, sedang ni barit teh, ni tak kecil sebelah kau, walai ba pun ya kabrai. Lada ka berai ka pun pi la ka i tadi intan da pun tahap kai ya ka pop dan da san ka ni ka pop ka kai ciyap takada wal ju ai bahkan pun na fi sngo pun hat abot no penhap no hai penhap kun long pop henry man penhap ya ka pop ka long hok amen hallelujah praise the Lord. Walai baka pop kan pun nafi. Duai no hang tu wat ju pensa yo ihe la sai mla chon abot pat. Hap kha le. La kha la yau. La he tu la tin charge ngem. Ta da don ki bri ki ba thok ibarit te. Na mari jing thok ibarit am hap thok sdi wei pat. Na thok sdi wei hap thok sdi wei pat. Ban ya dai tai ibarit. Nang he du kul mar ka jing em.
Pisuk bakan ni kalam suka pop abuat nak. Hiroi try. Hani kau tu maaf ikan kang sini, kau mengi maaf kita belas ni. Kau kita ni belas ni ni. Try berkhoi kiye fi. Dan hi bakran sini ni. Dan hi babis ni. Maaf ki. Jesus lah yo hading pernah. Syasa ni pernah lah. Try tu maaf ki no kim tip ki bila. Belum tip hai kan. Jesus tu mahal kaman ni kim tip try. Ada tu Jesus ya ki. Pitrai kim tip sa ki tip ha. Tahu Jesus walala utip bagi tip hanre uya dali giong kupa tu mak bagi kim tip pa kupa le mame nam tip ki tip ha kim tip uya dali try ladu ong try tu mak bagi ki tip tu ki bagi le kading lah hap tu na benang tading ta kwa benang ifi ngingi dan ya ka bor ha ki bangat lada fikran am kan long bet visi tu pramarjan am kan da jat no kata am kin jat syafi tada jot lah saya perlu jot pat. Uturan bishar. Kau nak jot ke ni? Day lo ang itu peleng. Tak ada lah jot lang le. Tadi kita tangi hab ban sunsu ini kau ay. Hab maaf ya ki. Kau boleh maaf ini. Amen. Nasi semua tenat ban orang ini. Boleh utip hati yang ini. Ki berkhoi utip lute. Still dan am boleh syaniak deh ini. Nina, mun sing ngim tip ye gibrim ngim tip baro ko matip bulay ngi tip tangka ni am. Ni is na khana fi subat tip lut dah. Mastunat gijilong jum bulay. Bulay tip lan ngi perkhat yu ngi mot yu. Jisu syong to perkhat utip yu tu siau parisi mu ong. Jisu fi ong am hado no jong fi fi ong kum no ma bagi pop. Fi ong tam wong kham ha ong ma bagi pop na ka ma yang ya nya. Versi. Utip inga. Utip ya kadonon ke jungi. Utip ya kay mangi perkhat, utip ya kay mangi mot. Handai wat la kataru am uit yangi. Udang sania yangi. Ya ka bangin la man sakriyo. Lamda kum tam la jot ngi. Tani ta ktin sublay to map ya gerengkang suki ko mangir ngi map ite belas ni ngi. To wat ya lam ngi sikai, sikai simpen soy ru. Mono bi lam ngi simpen soy? Bulay na kruit na. Tong no ne wat yalam ni sing pensoi. Kamu kopa wat yalam ni sing pensoi. Kamu kumta? Kani kong kopa wat yalam ni sing pensoi. Kamu kum no ne. Try. Kidan sibun ki sing pensoi. Try pelat ki kijat jong ana ki sing pensoi. Kibun ki sing pensoi, syaitan dan pelat yang na ki sing pensoi. Langsung tu bagi dan ki breu ka mot ban le kan wasniu. Pisu tu bagi dan ki sing pensoi yang tai. Tip ngingim tip. Ni udan uni breu ni ka breu ka bala tmulu pa ban pengat yangi haga jing pensoi ladang idwai mala ka sngi try wa lam jing pensoi mo try pelat ngi ka jing pensoi utrain pelat. Amen. Unum pening kenduk ringi ta ki breu. Un pelat yangi na kita. Ngitip ila di tentang ngitelot yo lada pensoi ngi hap no. Trangi hap dua yang try pelat ngi na ka jing pensoi. Pelat. Na kijing pensoi. Mar ngi im haga perthai ka syaitan udang dan wi. Ladam dan syaitan ta nai dwai ni kijing dwai. Ladam syaitan udang dan hab dwai kene. Mar udang dan nong pensoi. Amen. Hab dwai. Tani ta dwai ni kijing dwai utrai. Wa yelam ni kijing pensoi hindoi sumar ngi na ka basnio. Sumar ngi na kai na ka basnio. Kadon sibun kijing snio kan ka perthai. Balada don ki brio ki pamut sniu ya fi ni ki parlok ki banyalam mi fi jumpa shoy lada fi dwai ni dakan ni jing dwai u blai spendekot hi jing adai naki ada du samla ne dik samla ne dik betre business ne dik betre kanono ka kam ne utrayam un pendekot lak pendekot jing adai kwa ba pinya ktakhli lang bagi ni brio ne ben pen ktakhli maki ya fi tani tangadon sibon ki parlok ki ba u blayam u pendekot te ke jing adai tang ka pang man sim to ko por ong blai try galom ni try ang aktif ngame dan tu the me akut te me. Hanis tu try galom tao praise la. Me wan cuma no ngan ora ki perlak hambuan ki ba khamha ban yuto. Ta da teng ka dukut dala ka dukut ke jinya dai yang tum nang yo thia dam tu fi. Balai iet. Balai jan, balai stunat. Apang ngamen sim. Teng perkat balai si balai. Try si me balai si balai. Ngalek kenang mangai ka tu.
Ngalek kanang mga. Namar day utray, ubiyada ingi, nagabasniyo. Amen? Tadala nang iya, yagatem kasniyo, kajingyap rung imda misyapting, namar utray unyada ingi, nagabasniyo. Pipang, pisdam, pijenjar, kajim jopi, pisngong ko bakal asniyo, kajim jopi, handay fidan, yu papa, ubahabaneng, wan pelaj fina kata kajing sniyo baro. Fingat kata? Udah papa. Tadang ngobang em, menperkat, mupleng, ngadan yu papa bahabaneng. Mensya kan mau papa jonga. Kat ba angat ay ailot. Pa, so nga pa kaen. Tadai pa jonga ibaduk rude. Ila da banay. Ni pa jonga li bahabaneng li tulang. To, so to. Yang kapanda ito umit to. Amen. Tadai ta ktinga jumplay ko ang tigani kalong kata kajing sumop syania. Kabangidon syau baladangi pa ni kae kairu kat bakum kamon jung u kaong nom to usngaw yano usngaw yangi kamot ladang ipan kat kum ka ktien ka jung u usngaw yangi wajong bo blame ju usngaw bagaong ni tiladang tips kam ba usngaw yangi ya ka ru kabangidapan ni tips kam kan bangin yo ya kita ki jingpan ya ki bangipan na u ni pan ano papa ngimpan re na paramarjan. No papajong paramarjan. Ni no papajong bahiyang. Ni pan no papalajong. Tadi daw Jisu ang. Tapi ini anga. Kaktian jong aga ini abi. Ya kay kapapiman to pan. Te kanlong ifi. Tadi yung tao try ang wali alam yung bishoy sumaring na basni na ba jong melong kahima. Kabor magkaburam ru halagarta amen. Na ba jong melong kay kahima. Kahima ka jong blay, kahima kam day ka bakin jadok ka jong blay. Kahima ka day bang jam sim bun sing ki sung tu bakla, ki jiu ki sung tu bakla kata, ki mut bala daw Jisu wan una sang ye kahima ka jong ba kita ki senran ki jong mut dor be la daw wan sang Jisu ina kahima. Ingin long kita ki cabinet minister ki jong ma. Tara tu ka kemir kong un pensyong Indonesia no iskaman, wis kadiang te try na may long me chief minister na prime minister sa jong kri Israel ta tamo. Ki mut dor be ya kata, ka bakin jadok. Reu Jisu wan manseng iya kata kahima. Bagaday ka ni kahima, kaban penjat ru ya kahima juga perthai pat hakabakat do. Fikir mau tu stasiun jung Nebuchadnezzar. Tu kaksiar kli itu, makasadam kabaday daga rupa. Kani kakejat, kabaday daga takarnong. Nang tang ni kikejat, kibaday da kinar, bagi ni kipojat, kislajat, kibaday da kanar, bagi khlek lang bak khando. Kani kakran ya takihima, jong ka perthai, rei kabakat do. Umi utau mau bekrau, bat kat bau nang wan unang he bau dai dam ya tau stasiu prapom tau stasiu balasyu her kita ki mau along betum ketu gal air kum kita ki das kum kita ki start kala syu her bau wan utau mau udai Jesus Christ baseng ro ke hima ga jo bagan long bam jukot bat ngidon ya kata ke hima ga jo ladang idei ki kon jo ngidon ha kata ke hima bang ilong kinong sang snong ta ke hima bang idei ro kita ki breu ke jo amen. Kata kahima kadai bom cukup tak ada melelai. Naba jong melong kahima kabor bat kaburam dan dagawai pat kahima dan pat dagawai kabor dan pat dagawai kaburam bakat kajong blai. Tara fikwa ai kene kwa ai kahima kajong blai. Fikwa ai kabor. Kwa ai ne kabor kajong blai. Waju kwa ai kabor perthai. Kabor perthai kelong tang sipor. Kaburam perthai kadai tang sipor. Tading ta habang idon yukupa. Kena kita jing duai go try ai ngi ka formula kum no bangin duai kat kum ka ktien ka jong blai badeng tang im dei ban shu bun ktien tang ba duai da fi kwa on bun ktien duai kata jing duai khang e ka kamera duai to bro shi sngi rum lelai duai kat kum ka jing kwa ka jong blai utrai kwa ingi bangin kren bat u man lagas ngi nangai lada kamdan ka jing kren kandan ka jing dikut ha ka jing dai la syukurim kim ya kren ka bomot kadon ka daw bantay kom noy kata ka ying ladam dan ka jing ya kren lada kam dan ka jing ya selok deng tau try ong lada utrai tay ka ying ki minat na dai ki batay ka lada fi kren bot utrai ka ying ka jong fi ka bakan jadok kan yeng wat kata ka ying ka bakan jaman sim jong fi kan yeng lada utrai tay ki minat len ai ki batay ka
Pala daw try dan haga kam ke jong fi ka leno kata ke jing trace tam ke jong fi. Ke jing ke step ke jong fi ke jing pe miet ke jong fi baro balwan bam ya daw kpu ke jing trace tam ke jong fi la daw try dan leno Hendring ngai la fi ke step fi pe miet dam tau try. Kadan ke jing mentoy ya fi shibon Ba fi nyo bam ya daw kpu ke jing trace tam ke jong fi ngai ha fi puli ka ktien ha fi dwai ka deru ke jing trace tam ma khamat jong blai. Hangat, finyo diang ya ka boro men sim, finyo diang ya ka jing pensyai, finyo diang ya ka jing peslek ka jong ublai. Finyo diang ya ka bor, finyo diang ya ka hima ka brom ka jong ublai. Ya ka fin la ban ya kum ta ki kon ka hima. Kum kita ki breu jong ta ka hima ki badap da ka bor ba ki badap da ka jing peslek. Ba ki badap ro da ka brom ka jong ublai. Na ba jong ublai ka long ta ka hima ka bor ba ka brom kan long ka jong firu. La fi pelut por ken baru try. Hallelujah. Hallelujah. Ini orang duai nam ta jong fi ngai utrai pechat bore bi. Pinlong kinong duai kinong yasat. Pinlong kita ki priu. Hallelujah. Ka bo play un tekno ka bor ka chup ni. Ya bo play